Kathanyuar hakaput baka Bangladesh klempep kan sakring susu ya kinangwan kai na kaleng ka partai na kajingdon ki wa kiksya ki jakapet kai ki basinna bha khamtam ban pe ya kari Bangladesh no baka than gra pau nam bha ha kam chingok kai na kajingdon ka sinong bakhuit tam ha Asia ka molnong ka jingdon ki jingkeng jri kum harang thleng mau karnot ba hiwe ki jaka umaurang khang ha sinong wa khen no bun ki wei pat kadon ka jing khmel inti baka nangla susu ban kring ya wan kai onda de ban sna ya ka jingkeng ya kali ha khaput ka India ka Bangladesh ka baron hawa Khasmar right nong sken no wet but right liting ha ka te ka than no ka wa Khasmar ka don ru ka Bishnagandhi biu pan ka ba yo isina ya ka yo khaput ni hat Thymmai bat ka pakria ka right nong sken bat syaki them internet jong ka ri Bangladesh